Welcome to Christ College Ripoy. Established in 2022 by the Carmelite Sisters of St. Teresa, we offer a 4-year undergraduate program in subjects like economics, education, English, geography, history, Khasi, political science and sociology. Boost your learning with VAC, SEC, MDC and AEC courses or gain practical skills through vocational training in tailoring, embroidery and mushroom cultivation. At Christ College, learning is joyful, holistic and life-shaping. Admissions open now. Visit our website or contact the college office to know more. Christ College, where dreams take flight. Kasunjuk jong Nongsumar daki dawai Khasi dawai Kenban hapo kalama jong Meghalaya Traditional Healing Association kalarai ban penlong daka jingya Kynduh lang baro Nongsumar dawai Khasi dawai Kenban haka arpau tarik jemang hador bar hall jong mission compound nadu Khubor shipau baji menstem ukan vina jong kanika kunhon Dr. DL Nospung ulaong kajing khot ya kanika jingalang kalong naga benta banyakran naga benta ban Pynjanai ya ka Jingshakri jong Nongsumar dawai Khasi habaro ka Khuborjylla ai kajing pentip ba nakaliang jong ngi berarut ngi don hadien kajing ya Kynduh jongi po dis council namta ki traditional hilar ki bala itu daka ain ya ngi kum Nongsumar Khasi tenrai kepada dengan kecela jongi di hadian kutu kajing ya Kynduh tinggal ya penbaik bandon no daka meeting ke he hakata ke meeting kalong babaro kini Nongsumar Khasi tenrai ki baai kini dawai herbal kidai banyami renti bat kidai banya wan hakata ke meeting ke bangila penbaik haka arkau tarik mata upanai me bat kecing don kam bangin khot ikini ke meeting kalong kumno bangin don kum Nongsumar ki bala itu dok ain haka wei ka syatri hapo kani ka jela jongi bat ka baar pat hakani ke meeting ngin thung ya kinong kitkam jong ka state level nangta bat ya kinong kitkam jong ki district level kemud hakachok kesngi ngin pendap ya kini ke meeting namar kum ka riboy bat ka West Khasi Hills kila don la ka jong ka association kila don la ka jong ka unit sendai ki kwa menta kalong ban penjai renti banang kampen pha Pynjanai kini ka kam jungi kadai bangin don no hakachuk ka setri haka state level jungi bat haki district level jungi tin mar kata langba kani ki pen priang Khubor ti ngimdai ban ong shu hadin habut ba ngim yo chung tip ya kata ke meeting namar kani kadai ki pen tip ba iwei ki Nongsumar Khasi jungi la ki bala yo certificate kijing itu dak ain lani ki bompat yo ru i kerpat jur ya pi bapin subha ban plai por khnang ya kani shisngi kata kalong haka arphau tarik mata upanai me kandon kata ke meeting nadu Khubor shipau baji ti kani kadai kijing pen bai jungi kalong ban suk ban ya Kynduh dei lengba kani kalat pathai Khubor ka ba ngilayo ban yathu shipi khnang ba pinum don kono kijing sa dum hadien habut ba pin yo ru ye kijing shai lengba kani ke meeting ki don sibun ki program ki bagi dei ban le hak jadai baka kam jongi bat hak jadai kemno banang kampen bha ya kani kurkom sna dawai jongi nadu ka processing ka packaging hadu ka marketing ti kini kilong kijing penbna sngo bha bani simkhia nakaliang jupi wei baro klem da artatin klem da perkhat ike phedai ban wan bej sekani ke meeting ka bangila penbej khnang bangila ban pendep ya ka ni ka kam kani ka si ka bangila penbej kableismo la pentep presiden bahkan don ke meeting haga diga arpu terik haga next week ka ba ngin suyo bade Kynduh lang ka jaka kalong hangtei ha ka dorbar hall ha compound mission maukhar kitu ki bawan ti pilaban hiar nang tu na jaan jong ka ying mane maukhar pin hiar happo khnian hajan juga school mission nabon juga school nabon angto jan ka assembly mar persyaru bat ka ni ka synod conference
ti hang tu pi siam ya ka dorbar hol ti kapor kumbala ong presiden kalong ba hai kapor shipo baje pinwan ban penpoint no hang tu bangyo ban raisar na ka banta jong pi kum ki nong ai dawai kan bat ka kerteng jong ka di ka seng nong ai dawai kan bat ka di ka Meghalaya Traditional Healing Association Khuborjylla